Ngapriang sumbai phi saisin hakane ke channel jonga ban walang production tu te ke khubor bangan panti bi phi kene ke por kalong ba jur ke jing shah kynthoh I director jongi I rina nongrum kai kadau kalong ba ila nadu ba ila thap bat pelai kene ka serius jongi ke ba kerteng ngala kolar kadau kalong ba ila le shoot kene ka serius jongi hakawai na king mane kristan de na kata kadau babun kibriu ki kynthoh kene ka serius te sapai himapi bat bishar himapi sa komen himapi haka comment section jonga te kaya hap ne am yakine ki jing kynthoh I rina nongrum.